Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Hanyo Trap Youth Council Women's Wing kala penrem jori ka jingsha jrongkti bat sale kinsleng I wei I hybrid banang south nem karta kabala jia ka wei na kishnong hapo ka West Khasi Hills District kate ka jingjia la ong bakala jia ha ka lai potrik banai naitung arajar arp wei ha kabala kenno aru bo wei ubreu ya ubala tip kerteng kum ubasil babu ali ulale ya kate ka kam ka HYC Women's Wing kala laj ban yakando ya ki bor jong ka an ban bodin ya kate ka jingjia bala ong baki pulit hadin baki yo priang ye ke ejahar na kibahing kila kemno yo tayu breu shushu kanika seng kala yo jing tebru bahadu menta ki pulit kimpat yo ya ka report ka baar bala pha test ye I hybrid kumta na kaliang jong ka seng ka kentu ye ki bor badai pej pakin shim khia ye ka te ka kam ngi na kaliang jong ka HYC Women's Wing jong West Khasi Hills District wan ngi ban penram jur ya kan ni dia ka bala dia ha kan ni life way tere mentau benai ha kan ni ka senang ka kai ni unta ni baro ngadon ke jing kemensiam ke jing sukia bejur haba kum gili ke jing dia na ka por ka por ti wan ban dia ha kan ni ki kai ki sno ni ni ngla ban singap menti klamada klammi sakma unta ngi katpat ya ki bor jong bahalor iki bor snang bor thau ya ki long kumi long pa ya ki samla khamtam ki badang ki samla bangin ya ka bala ban tiar na kini ki kam Shongkha shongman ki baya delang bati khlajaj namar kan sawanra ya ka jingjot khamtam ya ka yin kasem ki marjan marpa asnong ka thau bat khamtam le ya ka jaj na reu baro away ke jong nagalian jongi ki HYC ni perem jur ya kum ni baro la na lor ba ude ubar jela umde u khasi jongi kum kini ki jaj kam porati uwan ban penpau hak hak jongi kejak beru khasi ke bati beru tible kunta ya kun kane ngimla priang bat ngida karpat jur ya isrong thau bati bor di bahalor di bor jong ka an lengkap bati police station bati nya trilang bangindu la ban rating khong no ya kun gini di jakam di bandon ha kini di thai bati jela di jomi kunta ngida karpat jur ya ki samla ki badang ki lung kisan bangin ya ka bala bangin kiar lakung gini dijaj Shongkha khala khnang bangin la banra ya ka roy kapar ya ka sukasan ha ka jaj bunreu barok kawai dia ya u khasi lane paradok parasnam jongi un hal u hak hakun kane ka apot ngathrai ka borsnong bor bahalor lane tilong kumi tilong pa ibaya sngiau ba kibatip ya kane kimla aban shu sngap ba kiskor kilala ban tenten lane kilala ban phayat rali yakum gune ujat bro henry menta badai udukhan ukhlaja jumde na kaja jongi balai na kisya singa bulti tena makata ni yang werlang ya baro banginas dok tilang rengkat batisang balang bakar bakar lang bingin la ban rabing khong yakum gine bijat